Khublei ïa phi baroh, ka Singer and Dancer Association ka khot ka wer ïa phi ki riew don sap jong ka rwai ka shad sha ka Rynsan Jacob kaba la ai kyrteng Singing and Dancing Superstar Season 1. Ka audition kan sdang naduh ka 1 tarik jong u bnai May 2023 bad kan kut ha ka 30 tarik u bnai May 2023 bad kan dei da ka online. Na ka bynta ka semi final pat kan sdang naduh ka 3 tarik u bnai June 2023 bad kan kut ha ka 30 tarik u bnai June 2023 bad kane ruh kan dei da ka online. Na ka bynta ka grand finale pat kan long ha ka 12 tarik u bnai August 2023 bad kan dei beit live on stage. Te ïa ka jaka yn sa pyntip hadien haei ban pynlong ïa ka final. Ka bai rung na ka bynta ki nongrwai ki nongshad sha kane ka competition ka long na ka bynta ka solo category ka long 1000 tyngka bad na ka bynta ka duet bad group category kan long beit 2000 tyngka. Ki khusnam na ka bynta ka dancing ki long ka first prize kan long 50,000 tyngka ha ryngkat ka syrnod, second prize kan long 30,000 tyngka ha ryngkat ka syrnod bad third prize 25,000 tyngka ha ryngkat ka syrnod bad kin don ruh 10 tylli ki consolation prize. Na ka bynta ki khusnam ha ka singing kin long first prize 50,000 tyngka ha ryngkat ka syrnod, second prize 30,000 tyngka ha ryngkat ka syrnod bad third prize 25,000 tyngka ha ryngkat bad ka syrnod bad kin don ruh 10 tylli ki consolation prize na ka bynta kane ka competition. Ban tip kham bniah shaphang kane ka competition sngewbha call ïa une u number 93664979555. Khublei shibun.